Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ta tanat social welfare ka Ribhoi district menta kasnia kalapan long ya ka program ka bakarpang ban Pdiang bat penku Burom ki Thei Ïalehkai ke district ki balakhur takma hadin ka jingwan yashim benta ha ka 4th PAFI National Arm Wrestling Championship arajar apun riu ka balapan long ha ka jala Gujarat nadu ka arpu khandai tarik ubnai jembang bat kut no ha ka ar tarik ubnai jaleu arajar apun riu kini ki Thei Ïalehkai ki bala sya Pdiang Burom minta kasni hapo ka jingelam ka kong Margaret Pathau ki dei ki bala yo ek Ïalehkai bakarpang lingba ka beti bachao beti padhao katnat social welfare kumban chukdo hangni ki don hadu shispa saungut ki rang bat ki Thei Ïalehkai ka arm wrestling ki bala let ban mi khmat na ka jala sha ka te ka lumpung bakan thup lang ru yakumba arpuing ngot ki rang bat ki Thei Ïalehkai na Ribhoi district Hagni Kalimpong kirang bat ki Thei Ïalehkai ka jala kilayo ban khur hadu prapuwait li ki takma bakantup ikilai pu artli ki takma ksel lai pu artli ki takma rupa bat lai pu lai tli ki takma rnong ki Thei Ïalehkai ki bala Pdiang Burom da katnan social welfare ha maudiang minta kasni ki kantup ikakong Margaret Pathau kanong Ïakhun kti bapau nam omtang ha ka jala henry ha karihi barok away kabalayo ban khur ya artli ki takma ksel ha ka kerdan master 60 kg ka iban kentiu pamsat kabalayo ban khur takma ksel ha ka junior 50 kg ka Victoria Nongshli kabalayo ban khur ya ka takma ksel bat ka rupa ha ka kerdan senior 55 kg ka Anisha Kersian kabalayo ban khur ya ka takma rupa ha ka youth 50 kg kami sngau bha rambai kabalayo takma rupa ha ka grandmaster 80 kg ka Dafika Singli kabalayo ya ka takma rupa ha ka junior 55 kg ka Dai Nishisha Makdo kabalayo ban khur ya ka takma nong ha ka sub junior 60 kg nalor kiwe de kibam yo ban khur takma katna social welfare hapo ka jingalam ka kong NF Sun ka district social welfare officer kalapan pawi ka jingkamen ka bakraw halor ka jingra nam ra Burom ki Thei Ïalehkai ka district hapo ka jingalam ka kong Margaret Pathau bat Pdiang Burom ru yaki da jing ai snobha kum shibenta ban aiman siam bat pinchlur shu bakindang la ban Ïalehkai bha bat wanra nam bat Burom ya ka district ka jila ha ka Ïakhun ki bansalong ha ki singi bat ki por ki bansawan ha ka ju ka singi na kalyang jong ka sing Confederation of Ribhoi people hapo ka jingalam jong uba pating mirsing kum president kalayo ru ban Pdiang Burom ya kite ki Thei Ïalehkai hakmat jong ka Ribhoi college da ka ba ai de ki song sentiu ka sing galapan pau ya ka jing snow sarong halor ka nam ka Burom ka ba kini ki Thei Ïalehkai ka district hapo ka jingalam ka kong Margaret Pathau da ka ba yo khur bondli ki takma yang animal, one animal. One is clear one. Cái ai thật kỳ và dâm là cho nghỉ. Jadi, boleh sih boleh bawa ke film. Asosiasi, jadi atau betul asosiasi Pdiang ngejong film. Manisha Sender, One Eye Makdo, Subhawan, mas. Jongi, waktu jika men ku bawa orang menhe. Ya, dari kecil ai suha. Kata yang jongi, tu dia ai kecil tapi kerja yang ia dari kecil ai periuk nak yang jongi.
都的爱个是他皮个这么，就是可以，这个。Silver in left hand, 55 feet. Demi ke Confederation of Thai People letak kasih lawan oleh Hanupok ya ke yang Burom ya kini ki kun samla jo kadong ba ka thajri boy ke jongi la ora ya kenam ke Burom om tang ya ke boy ando ya ka stit hi Burom boy ya ni ba ka jinga pun kiti ko ngitip ka am wrestling dei sang sarong kum kawai ni seng balang apa ka thajri boy ha bagi kun samla nyu i bagi Kurang kamhok ya daga sap ko play ai ki kelayo bandra ya kita maksial di tamarupa ha kane ka jela ka jongi bat ni sau sarong bagi don ilong kemi hangne iba hikai ya kine ki kena bat nagaleng juga seng ikwa ban ai kublai ya pikong ginang don kat bat pi nang ni sakmat aga badai ba kane ka asosian ka jong pi banang sei susu e kun samla ki bron ka sap ka phong khaptam na po ka themri bhoi ka ba ik ke jongi Nagaleng juga seng di agak jengkesan yang kita nak cepat, but Nagaleng juga seng di layo Pdiang Burom, di kapan ai kini sentiu, ya kini ki samla, di Pulau Rak ya kenam ke Burom, but agak juga por itu akan terpau, but Nagaleng juga seng semua makin lek, ban Ïakhun ya kini ke Ïalehkai ru, di layo banirap, ibor ibarit, tenang ni syakmat ke jengkerpat kalong, lada don kum kini ki kun samla, di banhap ban Ïalehkai sabar, ngiu iba Nagaleng ke sorkar ke tulot pelat kena ke jingerap ya penwat ikilenti kuno ban yo ikena ke bailek ban Ïalehkai sabar kane i barobor ikena ki kenduk ke jinge ikerpat ya ke sorkar ba kadai ban pek ba baidai ban ke spot omta amrsling kita ni spot ikun samla ilek ban Ïalehkai sabar i ba ke sorkar kam na simkia nane sakmat ab ikun samla ile ikini ke Ïalehkai ki pupunja sabar ke sorkar kadai ban yarap Kulit mensim, ladang yang jujur bagi bagi state, bat ane apa state dungi ni sausi menang bagi sport. Kadai kawai nak Ïalehkai ki bapau apa ke state ke jungi henry ke jingarap ke duna leng bagi sorkar. Ikan tu bagi sorkar nak sekmat kadai ban yarap sipun gilat kelenti kun sebelah ki badan kesap ke Burom agak badai nang ne napok ribuan lan ne napok ke state Meghalaya ibro kawai. Kita ngene kentin ublai untuk lengkap bat kini gikun samla bagi nang la cucu bansai ya kasap ke jong kinang ni sekmat bagi ni kentin ngai ka Burom ke jingo sholai ba mission le no yangi nari bhoi ni don ap huai ngot ki players baro ki balai ya ka kita ki long saw mission ram bat nyong khat nyong ki ken thei ki bawan ra medals baro total ki long shipong bat ki medals total ki don ap huai di kentuk lang ini gold silver but kejingnya inti jongi hisya namar bangi mi nak jaka ka ba kham ja ni koi shate she Gujarat ka jingkulit jangkar ka lang sa kulai degree tikala kham kulit ka kham shitam mi ki khana ka ba koi shate ru we ing ba ka we jingki ru ki ba ka bon ba ki hiar dan ki ba ka we jingki ka ba he ka kilo ka kiyo kan sam na ka jingki di hoai cisha ikna jinya inti jinki ke kham shitam hi di wala kataru andre mudan pang mudan shitam di habagi Ïalehkai shteru ni kundo shikon ki states ki bawang kila don ba rio apni ki states di ki categories ru bidon la jong categories untuk ki sub junior ni don ki junior ni don ki youth ni don but ki senior master but grand master Shipon rookie players naka state jongi nila yo ki medals hado halfway pli nong Ïakhun nong shimata kilo she's pa sound be yo medals the total medals pat today halfway pli kuntup kata life art pli gold life art pli bronze or silver nang ta bat life pli bronze di ka jingi Ïalehkai jingi menta ka kieu ba ka ni ka kenti bon ki bayo medals pat bon hiru ki don ki ban Ïalehkai na ka diang la player lang na ka diang bat na ka mon kin khambon ki players ban shim benta ka world championship ka ban long ha inni hani ha India ha banai October ka Delhi ngapai yang menta tinggi dang don kam shibon chusu bangin nang hapan trash tam na menta ka world championship ka kam jenjar ka kam ta
Dia aduk mentah ki equipments ki papiang impat dan hari bayu. Indang hapan shul adjust dulu. Tinggi labo ke jingkat partnership pun evaluations na kinu dan mensem banyarak ban pentil hari yang ini kena ribai rini na ban practice para untuk championship. Ting kumbang itip. Championship ni lajiat adu aku waingot balak qualify na mata balele ka state. Tiki bajak na ka state championship pan kilong shpangot. Tepat kiwi ki players ki bala don pa kilong aku waingot. Tiki jingyo medal jingi na ribai kilong bajak kita rem kita dan pramut, tikamut kita bajak ni dan up ni dan tak wayu. Te kumi ambassador jangka beti bacau beti parau. Ke katong nyepi benang ni semat. Katong jangat te kalong bangi di ban yoi ya ki junior baki sub junior bakin yo medal sa world level. Namar hado mentate ngidang dontang na ka youth niki master bat niki grand master. Niki sub junior but niki junior, but ki senior nimpat your medals naka world championship. Ti nanga na expect medal this year. Mar kadang dompor la daki sub junior but ki junior ki treshikam. Kadang isu kemen sisa ban yo snow ba kini ki ikong magrat ba ka team jongki lalap mandra ka Burom bat kata kana tanya ke Ribhoi district rei kunjuru ya ke jelah ibrowe ha ba Ïalehkai ban represent ane ban mikmat ya ke jelah ha ke national level jong kan ka arm wrestling competition championship ti isu tengah kau magal kumbai ilong sisa ita brand ambassador jong ka beti bachao beti parau ilalong sisa ita balale sisa ban mikmat ya kan ka skin ke jong ibu si bentar kau magal ya de sisa ita atlet balapau ha kan ka arm wrestling ke baila job pun ki pusnam ha ka international level ru kunju ti mentaru Ïalehkai ila hikai saya kini ki kena samla ki jongi baik lalong sisa ita ambassador iba le sisa na ka bentar ni ki abha kamiat kentiu ya ka jinang sta kentiu ya ki kam sports ki bede ba ti samla kan thei ki jongi kasim jongi ka dei bitana bentar ki kena kan thei beti bachao beti parau abtang bagi pesta ni ai ka jing yada yakin rei ki kentiu yoki habaro ki liang bakin long kita ki kena samla ki ban yeng halo ki kijat bakin long ki independent bakin la sisa ban kiu ha ka jing ke joki ki ba man laksmi ki I play ya ki parents mo ki bala I men sim ya ki kena baro bakin la story ki bakin le ki mentar la ki job ni ki ram re ga de jing stang ha ka ni ka kam arm wrestling ke joki tingi ai ngu ru ya ikong magrab ibala kloy ban ai kata ka jing hikai free training mo ya ki halo kini ka scheme beti bachao beti parau kila ai ya ka jing hikai ya kini kena jongi idon ki ba ka scheme ke jongi bagi don hang ni sipo mo ko baila ong ikong magran ki pelawan hak tu ka training lingba ka ni ka beti bachao ki don hang ni ru mentai sipo mo na lo kini ba ro ki ba ila don lupa ki kena ki bala train hapo jongi ikong magran Tinggi sutenak ru baik kau magrat ru daladi hi lawan ra ya ladi ru lalong kita long job bila yo ka gold medal ti kapini ke nuksa ka babha ya gibe ru kumju bat ya ikong ni snow haru kumju ibala lawan ra ya ka silver medal mo both hand grand master category both hand ila yo ya silver medal tinggi sutenak sisa bangin yo i bagi kau magai lalong kum ka kemi lalong kum ka men ya pi baro ha ka ba ilek kemi ki paru ki la shania hi ban petenen ki ya pi lalong halinti singki ne hadu lalong sadong ti isong tenak bagi ni kena ru wat ha pedeng kata ka kindiak po bagi yo banyak practice ha ka jingalam jong ikong magrat ki lala sisa banwan ra kata ka nam ka Burom ya dan ki bela job gold medal dan ki bayo silver dan ki bayo bronze ik ibaro kumbala ong menemo ba ke jingjab ke de ka pat habang ile kenu ka competition kenu ka sport kenu ka games ni hab don mek nong job nong rem din re gini ki ba klem yo pusnam ru kim ne ben puslai re gini ben nang 3 minute ki nang 3 sitom